Kasam ka ba arhuay, yaurang ba jingruay, kasamu David. Usimun le kemen hakabor jong me atrai, maraga jing penim jong me katno ka bakraw on shat kemen. Mela ai hau ya ka jing kwa ka dono jong u, bat mem shim la kentat ya ka jing kerpat kirim yang shentur jong u. Sela. Mela lap lepa ya u de ka jing kyrkhu ka jing bha, mebu ka pansngat ka badaka kesiar nela haka klik jong u. Ulapan kertana me, mela iaka hau, wat ka jing slem kisngi kerta, kaba junom. Kaburom jong u kalong kaba kraw haka jing penim jong me. Ya kaburom baga jing kraw melabu halor jong u. Naba me penlong yo u ki jing kyrkhu junom. Me pen kemen yo u daga jing kemen na khamat jong me. Namarus e mushani hawutrai pada ka jing le isne u ba khalitam anam pen ki yo u. Kakti jong me kan shem ya kinong shun jong me baro. Kakti kamon jong me kan shem ya kita ki ba shun ya me. Men penlong ye ki kum ka lawar ding ba me haka por ka jing bitar jong me. Utrai ungu teli ye ki haka jing bitar jong u ambat ka ding kan bamdu ye ki. Uso jong ki men pendu no na ka kendo badi usumbai jong ki na pedeng ukun benrio. Na ba kila theu ye ki jing sniu ya me kila perkhat ye ka boj ya ka ba kimla ban pendep. Naman men pen paidin ye ki men pendap ndalaki sai siet persya ye ki khamat jong ki. Tolong bala kentiu ya me atrai halakabor kum ta ngin rawai pat ngin yaro ya kabor jong me.